kajingya day bat ka kenrum kenram kabalami na ka MPSC kabangi tip kum ka Meghalaya Public Service Commission ya kabangi lala ban yoi hakini ki kendiat sengi baladep hakajingya day bat ka kam thongjam hapok ke MPSC kaseng KSU mentak sengi ka shitrik ubanai nailar arjar saw kalawan tor shikmat ka office ka MPSC har ringkat bat ki plakat kabangi la ban yoi ba ka KSU ka thoshai ka MPSC kamdei ka nongkenti jongki sansnem bat he saipan nakaliang ka KSU ka ong ba ka dawa na ka MPSC ban pelai no yaki max baki kena kintip ba mano babiang yaki max bat mano baduna bat kumta terter bat ka KSU kala ong ru ba ka jingpen i yaki max salani ban pelai yaki max kan pen i ka transparency bat ka jingbom yaisha liang hakino kino ki benta ni dawa kawai ba ki ban pelat ya max lada ki kena kitip ya max jong lojong kintip ba unu ba biang tam banyo unu ba duna unu ba kumtai til ka jingpni jiki max ka jing pelat ya max ka dei kawai ka form of transparency ba ka MPSC kam don kanu ka jingburi lada ukna ne ka kena kai i ba ka max sungka kaduna hende kat kum ka jing stu jong ka pat kala le ba katip ba kai yo ka max kala ban file ka arte ne kala ban wan kli jing kli na po ka MPSC kita kedi kiwi kimat ba kan wanra ya ka jing khut ka jing suba ka tungkam tungjam bat ka ka bangi la yo mtasi bakin pelat ki max kata kedi kawi ni ki jing job kini kindiat sengiru ni ba kum ka seng kala kala persya ya ka jing tungkam jong lai spa absen teliki staff nurse hatu kopor bala pelat ka DHS ni ba ka don ka jing kendram hatu kopor ni lik kendu ya ka director jong DHS hadin ka tu kila cancel no ya ka interview hadin ba cancel ki interview kiri advertise ka post ki pelong ya ka written examination but menin ni ya ka result jong ka written examination haba ki jet ya kita ki nurse ki ban let ka personal interview but hantangi ha ka tu ka list ni ba ka DHS ka pelat bat kerteng bat roll number bat marks ti kini ki jing dawa jong ka seng ban pelat ya ka marks kanam kandon ka jing khu jing subah ka tungkam tungjang kala sang gaiwan ini di sinjam ibeningkong kum mangala batai pi kidang bun ki bangi kum ka seng dawa min sabu ya ka dorkas hakmat ka sorga ki sini ban pendu ya ka personal interview ka badai group B group C bat chapo ban penlong mandatory ya ka kamera personal interview on camera nanti group A ya ka recruitment nadu ka di advertisement di ban pendap no hapo shisnem bat kiwi ki benta bangi kum kaseng insa dawa kama kasokar gini ki singi banwa ban pelat ba MPSC kum bangi kum kaseng bakal dawa ba don kam ya ka MPSC bakan pelat ki max jong baro ki candidates ki ba apply ke MCS nakaliang jo ka chairman jo ka MPSC bu secretary kila idon lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibet janmi hi kita pelat jo ki max jong baro ki candidates ba apply dengan namta kani kam MCS ya kitu ki bala pas ba kitu ki bampat ba kamyo ru ya baro kin pelat ka max te kum kaseng ni labu sakawi ka bat jing dawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang ya ki khot interview tang ya at nyung henry kiriban khot kumba sa puar sa pulai ngot kar kum ka ratio halor tai benta nilai ekran nilai sat henry kadwai nomor ba idon illegal complication ki ong bakin ipor ki kindiat sengi kindiat kenta bakin sa pentip ingi hadin janmit halor kata ka benta ka seng ka abiyaiban ba don kambet ban khot ya ka interview kat kum bala buh ka advertisement but ibenta ibalai ba habdi ka post of statistical officer kipen pau ba kadon ka jimbakla nakaliang ka jongki kum ka seng nimla ban chanya ba kumnu kum ka MPSC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement gadi namta arpos ni ki bakla ki namta kadon ka clerical era nakaliang ka jongki ba ki advertise tang kawi ka post nakaliang ka seng nin suhun ya kata ni pa penpeni ki kot kisla boro bat ki ong bakin sa pa ingi bat ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ni ini tang idak ibarat tam ban kersio ya ka MPSC ba nangni syakmat ngindi ban i kini ki jikendrum nakapor ngiju i bagi juan bagi kena ba apply kam ki jumat nakapor ini di tang ijingle ibarat ijongi
ban penkendet thia ya ka MPSC baja ka sarkar hikum ju hendrei ngan ong yo pikawai ba kum kini ki jikunung kendram kidang yai don bet namar ba kat pat reform ya ka MPSC kat padang don hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini ki jingja kidang yai long nakapor sakapor nakaliang kaseng ki kindiat singi ngilit bu ya ka jingdawa kamat ka sarkar cela bangin dawa badan kam ban reform ya ke MPSC ki babun menta kimat ki banengkong ban weng kita ki political appointee boro bandon ka eligible leaders ka babiang aki post MPS baper ni bak recruitment kawan sisien ki sansnam sisien ki skosnam endre batai pimo mentala don ki political appointee kindon bet kani katai kandon bet ka jingyak kajing kongo daladon ki minister ki bapa ki ni kwa ba ki nuki members ki bonan hakpok MPC kidi bandon ya kata eligibility kriteria ka babiang menta kumnu pila ban conduct ki examination kumnu pila ban perkhat kumnu ban penbiang ya commission haba pika qualification jok pika bat biang pipin conduct ki exam juki MCS juki MPCS hene ka qualification jok pipat pili tang graduate kata kapat biang tinggi kuat bak ka sistem jongka MPSC kede ban change gidon kam reform ya ka MPSC hendrei kum kini jingja kindang ya ija si ya ija man kapor nomor ba to hakani kenti bamta ngilo obat ya hendrei gidon pat bun ki ba ki balada bikini kidiat senam balada ba ki don kini jingja ki ba thurmur ki ba bakla tang kumbanga batai pi ba kat ka MPC kadang don ka jing bakla clerical era haba ya kapus ka biki om ka de ban yo arpus ki advertise tang sipus ngimtip kata ka de jing bakla ni ka de jing le khnang ende nakaliang juki ki pini ba kadon kum kata ka advertisement kadon kum ta ka city na ka department ba ki don artli ki pus ende kum gini ki jing bakla kum ka seng hingin mla ban sengap bat ki de ban rectify nakaliang jung chairman ru ula kongo ba unsa rectify ya ka jing bakla ka jungki saki lat patai kubur buat ngin yai pet ya kata ndai hakabadai buat kai ka jingdawa ka bakong santam ko jungi ka ban pelat iki max na kalian ke MPSC kala kubur ya kata kanir ka reply jo ka MPSC kum ka seng hingin numla ban priang kiju hi kai ki ba ai ki press hakini kisgi bila dap kaju hi ka tho anir haji sale hadi bigila de pulia ya kanir ka reply ka bapa ka MPSC Ilatip syai Pakadon Kajing lihat tu Haka tunggam tungjam Haka berdiri ke baka post Started ke officer Ki advertise kan nga post Sa uslim arza kendai Bagi perlat yang Rizal arza arfusau Ki advertise tang kawai ke post Hendrei Apa Romi Rizal pat Kimi arngot Wei Nakaliang Kasih But wei Nakaliang juga garu Nampak Hendrei kapus pat kadi ba advertise tang nam tau kasi tenai mi tau extra candidate hadin meladep ke advertisement ladep ki examination hadin ka ong ka MPC ba ka permi kata korun jam ba kadon kam kadon art lagi post hari kini ki borok kam tak kam score sudah ni nginumla ban pediang ya kani ka reply jong ke MPC haka badai ba kam MPS ki batai ni ba ni dawa ba balai bikot tang ar penyungut ki candidate namta ka personal interview namar kat kum ka risyu bala bu pedi ban kot sapar ne sapulai baduna atam ki ong ba ka office memorandum ka jungki ki ladap ki la batai bakin kot no tang ar penyungut kai kata office memorandum beli pikiliang sikiliang kata office memorandum ku jongpi hapor bi advertise ka office memorandum arja khandai piong baki ka risyu kandai 1:2.5 hadin bal adep ke examination part POM kelano atu kani kai gidi ka bakhut ka basuba ngim lumla ban priang kani ka badai bat ke MCS kumnu pila ban ong ba pi bakla pisu sorong ya kata kajing bakla ka reply ki ong ba om tang mangi ba bakla baro ki ba bakla kum kata ka AK pinur ban ong pemileran ni nakaliang kaseng nginum pendam bat nginum ailat yakum kani kajat jubab joko MPSC kani tang ki jika jingmot joki ki balong bakla sudah ban bilang bakla ipat ba ngi na kalian kaseng hakani kasngi
Nginya syok kelan mengor be hani. Kat baka MPSC kapat ai kejing dawa jo kaseng. But